Kebaning kong ngapan pau ging songu yo try ubah ubli chung ajong pilang baro hakat teng uji Yesus pangayok ani kalat sa Yesin bana same pi bana taste lock pi lamba gospel ka jong try namara gospel ka jong try kadai a gospel ban pen im yang ai pi ban ai ka ching im yang ai pi para ka pol ka bam tai scam ka ban sam si pi kan yarap epi sibon pantai ka chim ka jong phe te sha bang ya shakmat ha ka por ka bamta kan le cho try la ma ching duai uk pa ching ba ma ne nya yo try kmat ka jong me try hai scam ka try de bastang de ba kot ka try in shakri ka jong ni kan long ka jinya lam ka jong men sim ba khoi ka jong me ka try nya tia me try pen sha yang ni han ka por ka bamta begin sautu pengam jele ke troy ha gospel ke jomi ke troy pen yo troy ya ke chingim ke troy lama gospel ke bias nyo ke troy ha ka teng uchi Yesus ngapa mentau spam chikot mentau halal cha amen te ka por ke bentang akwa ban roa kong ke chinggen tu ha ka ni ka por ke basnap wei pu wei budan ha ka jaka apilong kena apilong gisamla bakom ju ki try jong ki yeng hoi de se pi don ka chingpang ji shitam hoi pi don ka ching ke khaya ba herang kwang krung klum hain ka por ba macam kum ka salman kadai kama kren ka jinget bat banget bat ka jinget kalau badan kambah ka chim ka jong fi khaman nak po man kwa man kuen ya kan ka phang kan ka po ka bam cha alangin pha ya ka jing ka jong ni kun ki brio dan kam shibun ek jing don kam bangin yo khia ha bangin don ha jing pang ji chutom ha bangin don ka jing jenjar dan kam sipun kincin dan kam yo doktor dan kam ki dawai dan kam ki penyang dan kam ki jingbam ki betei khamet ka jong pi namar amla ti ban bam ke sudah par syutam ne pilaan ya me namla de le ban bam ki sudah namla ban bam ni ki ba pi bam man ka po ki jingbam pi kwa ki jingbam ki we bentapat wala kata la pi bam ni ke do ru pi mla ban bam op shitom kamet ka jong pi ka kwa ki we ki ching bam ki bate ni khamet ka jong pi ha pi don ha pe dengan shitom don ru ki bril ki bedan kam ya la i ba ik ya se ide you wife your husband i lok i tengah ni ki di samlai ba ik ka jong ki bandan hajan man yo khia keloi ho chi sha la mum ta dan kami ik dan hajan dan baik hajan su klan ha kan ha ajang ai ik yo ki sho bia le sing la ang jipang men sim heri sha ka jingpang do kalau kum ta henry ha preng kini chinon kam ka jong ki doctor ki dawai ki jingbam ki bate iba ik iba thon ka jong pi i klet pat ya ka dan kam ni kum ubriu ni ka briu ki bangi ya Jesus Christ hamidon hapeng jing shitom hapeng don hapeng jing bangin yok khia hapeng shitom ga jong pi henry bon sin pat ni kum ki bangai how Jesus Christ kum bi khon ke jong balai ni klet pat ya ka dan kam ke jing ton kam bangin yok khia om de ki doctor om de ki dawai om de jingbam ki bate om de ba ik bethon ye husband i wife ni samla kata ki wan haden her ka baning kong bangi don kam ha ka jingim ka jong pi bon sin ni klat kata ki ka de ban nget ha u Jesus Christ believe in Jesus Christ ban nget ha u Jesus Christ bat ban don ka jinget ha u ni ban don ya ka jingat ka badi ka fake
But you day ban believe ngay yêu Jesus Christ, ngay yêu Jesus Christ. You day ban ngay yêu Jesus Christ, believe in Jesus Christ, but you day ban don ka jinge ka faith hao Jesus Christ. Hang ta kan long ka jing ban khia ba di kamba yang ai pi. Baling ong pi ka ban ning kong eng dan kam ban ngai bat ka jinge ha ka jing im ka jong a jong pi kum u Kristan kum u bangai ban yok khia. Langin pai ken na gospel ka jong Lukas kal no ba khan nyau ka khot ba khan dai pin shem hang tu bau Jesus ban khia e shi phong mut yo pang yang tholi. Na preng kita ki phong mut tang uwe. Mo wan ha u Jesus Christ, ban ayu yo Jesus Christ. But haba une uwe wa ayu yo Jesus Christ. U Jesus Christ ong ha u ka jinge jome kala pen khia ya me. U Jesus ong baka dawai kala pen khia ya me. Nga pen khia ya me. Ngale kata-kata nam ta jome. U Jesus ong tang ka we ka sentence kata ka de ka jinge jome kala pen khia ya me. Dang kata angin pai Yesu kanuksa na gospel ka jong Marcos kalau besan ka khot ka lai pasal pi kan mau em siapa kan thei ka pang Islam ka badang khat Arsenal haba kan thei ka lai ok khia ka jing pang Islam ka jong ka ke bo Jesus Christ wang ka jinget jong pa ka la pen khia ya pa ka de ne ka jinge jong pa kala pen khia e pa kata ken ka ban kam e ka jing nga jong pi kata ban don nya ka jinge ka fe dang kata le pa Jesu ha ka Bible bar ka we ka bo Jesu le e kamba how pen khia e ki briu au pen khia e pang au pen im e ki bayap u Jesu ong tang ni ka we how ki yo khia ka jingai jong pa ka pen khia ya pa ka jingai ka jong me ka pen khia ya me hoi bun sien ni so thu ni kam ya de bang ni don ka jingai hende shisha yim don pat ti ka jingai langi don ni ka jingai ni la yok khia ni la yok khia na shu tom ka jong pi ni yok khia na ka jing e ka jong pi hera saya pin klik ta ka jinge plakan du mane na ka jinge ka kata ka jinge ko para ngai ta or ka ba mata ka jinge lain pai ka kum ka shithi ka jong opol apostol shaki hebru ka shithi ka jong opol apostol shiki hebru kalau bakhat we ka khot ka baning kong upol ubatai ka jinge ong kum ne te ka jinge kalong kata ka jingso scam ya kita ki bangi kerben kata ka jing tenju ya kita ki bam yo ye pi te ban so scam ha ka jing ka jong pi te ban so scam ha ka jing ka jong ban yo khia sos scam sos scam bangan yok khia dakabor ka jong Jesus Christ ona kata kan ong pi shu klam ka jingai but klam dangai kanam ja kano kamba kanam long kano ka miracle ha ka jing ka jong pi la pilet chekino ki pastor la pilet chekino ki nong nyalap la pilet chekino ki bru ka jong ble ara phem dan ka jingai kalen wo ken ya ka jinglet ka jong pi Ubrio ba unyok khia Ubrio ba unyok mat e kita kamba don kam bandon ka jingai langin pai na gospel ka jong Matias kalom khatnyo ka khat ba khandai arpo pensyam chapang uniu khna pang bho habo Jesu la pen khia yo la be ikso kini kisanran kelawan hajan Yesus jarja bagi la ong hau Jesus Christ balai bangimla banpe no ya u Yesus lai thu aki namar ka jingbam ngai jong pi na ba shisha ng ong happy
api don ka chingai kat iwe isambai terso pin ong hau ni lumba to let ngok nang ne hang tai de on let ngok ken but an don kano ru ikaba pin amla ben le hang nei pi siam ken ka kene ka jinja ka kene ka story ka bau jisu ula kran na kisandan ka jong o namar ba kim ngai ka jingbam ngai kim don kata ka kim believe yo Jesus Christ nama kata kim la ban le kama om na kata kim don ru ya ka jingai ka fake kin so scam ka jingkermen nama kata ken kim la ban be ik soi kim la ban le kamba bagan ong e pi ka wei ka por ka bam ta api kwa bo Jesus le kamba han ka yeng lau Jesus kwa ban le kamba ha ka jim ka jong pi wei po wei bas nyo ya ka ne kubor ka por ka bam ta pian kam ban nget yo Jesus Christ pian kam ban nget ya Jesus Christ but don ya ka jingai pa pinyok ya langin pha kan gospel ka jong Matius kalau bakhat lai ka khot ka basan phupra tin ki bang kum ne om sim la le sibun di kamba hang ta namar ka jingbam ngai jong ki yo shu ngin pha shu nang gospel ka jong Markus kalau man riu ka khot ka basan hadu ka ban riu tin bang kum ne hang ta te omla banle ki kamba henry ushubu yala ki ti hai khinjat ki bapang bat ula pen khya ya ki ula so kendit te namar ka jingbam ngai jong ki bat yai keleng saudong ya kanong rit udah hikai pin i hakine ki dekhat u jisu le ki kamba bat le ki kamba shibun hakata ka jaka kata nong rit pi uci sum le shibun kamba kata jaga balai umla ban le iri kamba namar kim don ya ka jingai bat kim ngai yu Jesus Christ nama kata umla ban le shibun kamba lada pi kwa bo jisu le kamba ka jim ka jampi pi ban ngai yau jisu ngai yau jisu ladu ka ban sem ka jampi lari ngai yau jisu bat ngidon ke jingai kan long ke kamba haka por ko bamta pinyok khia le ma chitom ke jampi pinyok khia le ma jing e ke jampi kin mat e kamba haka jim ke jampi bat kan ma ko para ngai ngidon kam banan ke jingai kum no ngidon ke jingai desmi kali nga kat nem tas nem ngalong kristal lagi post nem lagi sans nem lagi arpos nem lagi light post nem di hatu ngam dan si ka jingai piong pian bisyare nga ang fi ngam tip ya kata happy day so tu hial de hatu ngadon nem ka jingai kumno ngin yo ka jingai angin pai na ka shti ka jong upol apostol seki nong rum kalau masih pau kat khat nyok tin bang kum ne kum ta ka jingai ka ja nak ba yesnyo bat kata ka ba yesnyo ya tin ka jong belai man happy yesnyo ya gospel bat happy yesnyo ya tin ka jong belai kan mau kebetulan high gospel kan don ka jingai kan jalong ka jingai ha ka jim ka jong pi ka baning kong e happy don hapleng ji shutam happy don hapleng ji jing e ka baning kong e kaba pidan kam kadai ngai yau Jesus Christ don ya ke jingai how Jesus Christ kan loh nga kamba hakar tenga jong Jesus to bishari pi yala de ha pi stom ne pi don ke jingai ha to pila ngai nyam yau Jesus Christ uday ukun ublai un pelat bot ubala penkia happy one shau happy one daka jingai bat happy ngai yau ne pi bare shwa yi doktor bat iki dawai ha farmasi pi don ne am kata jingai
bantu scam ngan yok khia ben ngan yok khia ben pi don em kata ka ching ai bantu scam ngan yok khia ben ngan yok light ben na ka ching e ha bang aduai ha uji sukwis pat ngan shim yakin dawai da ka bor ka jong uji sukwis pat ngan yok khia ben so scam ya kata ne pi shu phadwai kum tu yakiwe tambah kita ki pastor ki syakri ke jong trai piru pisud wai kum tu tambah pide Ukristan ne Pakistan ne pisu bare shwai ki breo klam dan ka chinge chua ya uchi sukes ne bi bare shaw doctor klam dan nge chua ya uchi sukes kam dan ka chinge chua ya uchi sukes da pinyok ya pinai ke chinge nga ino api we puwe yit pi yala de pila don em taka jingai pa pila nget ni em iya uchi sukes kan ong khadu akapor ka pamenta uchi sukes ulong doktor jongpi uchi sukes ulong utabat ik ka jongpi bandan hajan ka jongpi how pi don hapeng shitom how pi don hapeng chinge when I mention ya pi yaktin ka jong try a gospel ka long ka jingbam ka bante ya pi banyera ya pi tapi don ka jing du mention pat hapeng ka jing shutam ka jong pi pat kham tam ka jing duai ka jong pi da ka jinget bat haba pinget ya Jesus Christ ning kok e ka long ken ka dawai kau pen kia ya pi haba pisitom pen pelat ya pi nak kacing yet pi ala dia kapor ke pamata pi langit nyam yo Jesus Christ ladu ke bensin ke jong pi ne pidang su atatin hadu benta bau Jesus Christ oleh sampeneng olah ne pen kia Madang pi uji sukes ulang kajuk menta bat seduk ki bam cikot ong usyakri ke jong tua coba ulah tho bat ulah sam